Pradesh nadu minta kasngi. Hato pikwa wan Jngoh yaka Meghalaya kapor senrai kadei ka babyang tam. Habakring yakinong wan Jngoh kai perthei ka sorkar Jylla kala pelat yaka almanak senrai arajar arhuar hakabau an penlong bat sakhi yaki babuan jat ki jing penbernya bakan thop yakito ki bayadei bat kalariti bat kito ki bana ka pateng bamenta. Haba buat jing Kenya ka jing pelut ka ba kumba khat ar hado khat san klur tingka ka sorkar Jylla ka bu thong ban kentiau ya ka jingwan ki nongwan Jngoh ka sha ka Jylla ki don ar jat ki limpong yelek kai ka North East Olympic Games nado ka lai phau tarik urisau hado ka hanriu tarik unai wing ha Greater Shillong bat ka Megha kayak fest nado ka khat lai tarik hado ka khanriu tarik urisau hari boy kan don ru ka jing yakop king ling ha umyam nado ka ar tarik hado ka hanriu tarik unai wing ka Meghalaya International Film Festival nadu ka khat ar tarik hadu ka khat riu tarik unopra pat ka tamasa Winter Tales nadu ka khat ar tarik hadu ka hanyau tarik unopra Menteri rangba ka Jylla Conrad Sangma ula pentip bamenta usnem ya ka tamasa cherry Shillong cherry blossom on pelong nadu ka khat nyau tarik hadu ka arpun riu tarik unai wing calendar of events so that a tourist is easily able to identify and take a decision on where he or she would want to go. And hence, today we are here to announce the calendar of events for the autumn season for Meghalaya. Menteri rangba